Como designer dia kajing kemang akan dua lingkong deh apa hari jungi Shalong kan kalau ba ki jan kumenta shari shabar shari dakharne sha foreign ke bingile ne ki jan ki biang bed lang yo bed no apa hangni pat kidan ke designs dari ki customers ki kwaru ki clients ki kwa ngimla pendat nama ba ki jan kim long tek kumpa dan shabar long ki long very difficult ngin yo bed Kublai parlok sa si sini pedang sungpai pi sha kani ke program ke jongi kita ka one-on-one interview bat ki rio mihkhmat jong ke jala Meghalaya. But beta kenting dan ha kani ke studio iba Rapborlang lingdo Rapborlang iba day u designer nang tau stylist but u coach pageant coach. Nei. Te kublai shibun ba rap ke jing long la kloy ke jong pi banya don benta bat ngi ha kani ke studio jongi ban kran ni ka jing ya ti ke jong pi but ya kita ki kam ke ba pilale ban kentiu ya ki kena samla ki jongi ti ningkong shwawingin sedang kli na pi ngskon pinte ki ba iba rap ila don ha kan kam na do snam arajar pra but na do ko to ko por ila don benta kumno banya rap na ni ban groom ya ki kena samla ki jongi ki badon ya kata ke jing angnut ba jing trang ban long ki model na ni ki designers hala ki jong ki jing la ki jong ki but ha uni ubnai September 11 ru inya shimbenta kum international director jong Mr. Elite International ti ni kitbok kitwiang ye but ni kermen ru ba pin le pha ma kam ga jong pi ti ba rap ni skwa ben tip ni kong na pi dei ya kan ni ga jing ya inti ga jong pi ni kong la da fi kwa la da fi la ben thu ingi ke ga jing puli ga jong pi ka kum no jing ya inti ga jong pi ha do phi na poi uni put menta lingkong tiang aku boleh sebut fila khat yang amo kemang dia dia kum fila kali ngasdang ngadan interest haka fashion do sedang red mo dia dan sebab imi jungi ri push forward bet long ki bahim basam ki bangiat bet ki go for it like what you leran kan ngamensyang participate ele dia kum ki fancy dress school ki concerts for school tiki arab bet ni yang ki on college kaman then as I grew up dia nangal ada 10 and then ngada 11 12 kazan ketu bang kuali pulia kan tengah perkhat ke bang kuali pulia ke interest ka jonga ka bangadan I had artly in mind ka way ka lomba ida ngane dia ka hotel management nane ka way ka designing tingali I interviews ki written interviews bon jakamo then nga sha select po bang sha select hakini ka fashion designing then nga shimnoi ka fashion designing kan dadam nang tu nga pulia it's almost ka day house nam ka course in ka long lang bat ka internship dia ladap nang tu ladap internship ada puli tingi yo placement shabar tinga tray be hi shabar nang tu pang one paino shlang tinga sedang ki fashion shows ki te men chwa filit school po pidang ke schooling ke jong pi ke college if pendam nei ada appointments dia ka appointments te kum befitep ki judan kini ki college week ki eru dia ngatrai du tu snam hi bagi dang ki designing contest tinga le ada tu ki baki le recycle papers and all that dengan simbenta ki turu ti visa nang tu pede pinsa le itu ki exams shabar ha ki written exams ki bangadan okay ki pendam ka course nei na pa weekend in le UK kabasutanat ka long ba na kaying sem ka jong piru long kim pin do men sem ka nya pi ndai ki le ban push ya pi kana pin yo kha yi tau so jong jing job ti hadin ba pila rong shkan ka jalin dei ti kum ki ai thai ki jing ki ba pi kan do kum u designer ti ka jing ka bang kan do ling kong dei ha ka hani hari jong Shalong kan ka long ba ki jan kumenta shari shabar shari dakharne sha foreign ke bangilai ne ki jan ki biang bet lang yo bet no ko por hangni pat kidan ke designs dari ki customers ki kwaru ki clients ki kwa ngimla pendat nama ba ki jan kim long tek kumpa dan shabar long ki long very difficult pangin yo kan kawe ko jing long ba ki embroidery ne kim ki handwork ki kum shabar tingi dan ki ngidan ki embroiders ki basyang ki sham madan ki la ka dawa kan ngai hangni ngimla pan pele kata paslang te kalong ka janjar kan and resources kalong very limited in fact so that's kadiko bit tikat kum ka jing pe jong PPE try ba ka jala ga jungi ka don ne em ya kata ka potential ban penmi ya shibu ngut ki designers kuma pi mentating ila buon ki khnamo ki bele designing ki ba pass designing mentaling ape ki schools ki competitions e ki dan bekne designing contest ki long ki encourage be ki khna ke bekin le ting itana I think kala kio bhag ri jungi mentam long sho ko por me sha online designing ki ambe ele darji re now pa mentak long ki brew ki anang la start class 2 ke designing
kum tang ki long ki parents ru ki me par ki rap ki push be ki khna kan de ngathai kan ki bha ti ha ka jing pulie ba ka kam ka jong phi ba phila le shabar rin de ti kum ki e ki simbo jing kai la ni jing ki ba phila yo na ki to ki ri ka ba phila una ra ka ri joni men chwa po bang le pulie po bang nang le inter kum to ni na le pulie ki noi kai jungi ki head department jungi ki push be ngi internship ko jungi ka lomba ki bre ki onni le internship ni le ki big brands ne ki big designers ma kim song tho vis dangi le internship means ngi long be kum ki bre ben hapo do ti ki de ki ong shong to po ka jaka ka smaru ngi hap shong be ngali ngala yo internship hapo ka leather factory ru ba ka jing sma ka bam la sha long tamba kadai ka course bang happen that ni shong ba ni trailang ba ki workers ki long ni yo mo experience on hand but naki kan bangi pet ki le kum no na mar ka bangi learn theory but practical ka pair and dangi la le on field le ka compare show te ngayo more experience nang to kan nang exposure ka ba phi yo shabar ma klai rap ba de kan ya phi ban to grow as a designer ti ki kum ki events you try ba phila le ha por bi po ya po shlong ka ba phila ya maybe like don benta ba ki we designer la ni ki ki companies ka ba pin hep ban pin real spa ya kan ka kam ha kan ka chla ka first event ka bangale po shlong te ka de ka closet fashion show kata ka de ha por 2013 sorry 2012 te ha ka to ko por one web designer na po Bombay de James Ferreira ba wan ra ka show de por jong samukul sangma te po bangile ka to ko show it was kalong kajing so comment jong along because ki esteemed designers mo kum James Ferreira bla le Wills bla le Lakme Milan Fashion Week long yo ban display lang ki jan jong khama jong ki kan do kajing so comment na then after that ki pelong sa Shillong Fashion Week katuru bodai one kini ki designers na bar ki models ro ki ban na bar na po elite agency ki ban ki Russian models and Bombay models and all that I was kalong kaya akin ni long exposure kala long so good yangi kham tamba ngi yo long dangi jing bakla eru kidan ke designers head designers ki ba yarap yangi ban batai le akum ta long ki kim danjik ta jik sarong ki club ni rap yangi kum ki junior designers kan tiba ngai fide iwe ni ki khot jong ka ni ka Gracious Givers Foundation ka di NGO ka bleilam khma di kong Marjorie mo ti ha ka jing don ka jong phi ka role ka phile ba ka role jong ni ka NGO so kanik NGO am las dang di kong Marjorie no rin dunai mo ide winner jongka Mrs Shlong and then ide winner jongka Mrs Seven Sisters man kan idang yo ka grand winner jongka Mrs Global International grand winner kan the pobeng is dang ka she started this organization by she sotna banyarap ki bedok ki bayam the por covid can ni first hand experience sama por covid ngadan ro rengkat ba kawai ka project face mask bangi khat ba ki parlok bangi le ngili sama sama em to the hapor jini sama jini por covid ngila ba kini ki pulet ki ai long ni snaim dan jakabam kim yo e because kiyang ba surok am ti nga phone nurin ken dala phone nurin ti ang chal ngi nyale yang ofitre ang chal nyale ngi sedang kali Aisha li ai ki pulet ngi sedang ben surok ai ki ken then instantly pat ni poi ngi yo ka jing tep ba kidan chikinong kandong ki balado na ki me kapa ki kana ki lalong kun sweat ne ki lado ka yang gasam tingi poi li arab ki ken during the entire covid ngi li arab ki ka nu ngut ki khot pidan ha kani ka ngi man tang lai dang kum bar photam hapo ka seng jong i kadan ka office ni hapo lumparing hapo lumparing and kini ki khot ki debit ki models and designers ne ki de ki de in all spheres of life ki government officers ki dan bro hangi dan lang hajo ti kadang ka jing ong mo ba fashion designing ken it's kamdi ka kam ka ba suk number 1 number 2 ko long ka di ka barem bha da philek kwa ban le hikai la ni pin kam lang pin start yela di ha ka ni kam ti tharai namar ba kum pa bit bi ga jala ga jungi kam de ga jala ba spa ti kumlo tharai ngi la ban khnyat la ni ban push ki khun sam la gi jongi ki tu gi bam dan bam em ru hende ki badon pade ka sap ka phong kumlo tharai ngi la ban pen mi kum ki ta ki la ban ai ki ta ga jing hi kai ge pen mo kumenta ki la bon ki schemes ne ki programs ki ba ki ai kum ka neft ru ka ki vocational trainings ka ITI ru ka vocational trainings ka dan bosco kini ki dan ki short term course menta ki la pen mi jan baro khai kum min shwa nga trai ba ko organization ngi yo funding na po
net fee ngiyo funding na po World Health kumtakin kidan ki ba ay ki jong ki fundings ki jong ki kan tela de file itu ki trainings ru na fidan ka sap da ka de kana tang ka basic ru ne ki bangi hikai ka 3 months 6 months ka bon ka de ka basic hi course na fidan hi ka sap la nang hi ban draw ban sketch ban ban khap ban so am ne ka kloi bet ka shong ka man jong fi kan no fi kloi ban tresh tam kan le de ban ya chkman ti pidon nem gnu no jing thmu pin seng ye ka company le jong ka ba phila ban ai training ya ki aspiring models and ni ki designers jong ge jala ge jong as of now kadan nga dan ta jing thmu mo na ma ba nga iya ka jala jong ikam dan kum ki ngi petang ha Guwahati ne po Nagaland ne he kidan jong ki agencies ki ba ki eye trainings ki models ki ke ya nga kwa hi ban wan ra ka jong la jong ro ne ta ka daw nga tie up bat ka Elite International because ngate ba ki kloy ban ya ban ben sang nga ka ni ka usually ye ki agency jong that means shen ting sai i ki khna samla ki bdan ki kwa ai ka ta ki la on wan chapi te mut ki phila hakini ki snam la le phila de ban groom ke phila shibon ngot ki khna phila yarap ba phila groom la ki de ki models and la ki de ki fashion designers ro ken te ba nga shu la da phi ni thu kin dia chapang gani ka jing gani ka event ka ban long po Philippines mo ni te ba phi de tam ma phi na po India ban represent ya ka ri ga jongi hangte ti phila an batai kin dia ka e ka process ka ba phi ab ya ilang ba ti mana ka ni ka selection process ka long very difficult mo tinga kan do bon kini ki national directors po bangale po global man and women pageant ka ban po Kathmandu how banai bla dam ti hangtung ya kan do bon ki ban bari po Philippines na Malaysia ti ki iya nga kumno ba nga yarap ki kana la jong na mangialam kana nang na po region na po Megalaya hawa na ri India ki dan taba bon mga dan be ki kana la jong am na nga yarap ki kumno ba kin kren kin long active hakinuno ki events ki ba ki bo ki activities ki jong ki ba ki bo nga yarap ki ti unyo u Frank ba de na po Philippines de CEO jong ka Mr. Elite International iya nga kan den wong ya fitre ne nga kloy la dan ka jing gerapat yang okay what's in it for me nga kalibin mo ti wong ti batay siya fi kloy ne nyarap ngi nga kloy ti mau sa batay kan on da fi rap yang hakani na mangi kumno fi groom fi ki model so nga kwa fi long groomer fin interact be ki international directors ki na ko we ka ri ti ngan serap kumno ben seng fi du kan chine ka agency ti nga okay that's how I said yes tu kali kelar ka kabu ka ba biang bahagenya phi long ki pinyo jing rap na ka liang ru and plus kawan ra ru ka nam om tang ye phi rai ka jala ka jongi ru te like not na ka ni ka Mr. International ken phila ju represent ni ame ka ya ka jala la ni ka ri ha ki we ki international platform ka global man and women ka de ka way ka bangale po Kathmandu tikidan ki international kum ka in India border Indo Bhutan fest ka bagi khat mo te hangturu ngalale represent ni la de bangale kum designer ngalale arsian po Indo Bhutan fest ka basam ki ka lang po Indo Bhutan fest ka lang ba ki jet arngot designers po India te kamot iwe represent ka India ngapa nga represent ka Bhutan because ka friendship jong abagi Bhutan baki na Bhutan ba kalong so close ba nga represent no ka Bhutan okay it was very funny but long ngasu comment pa banga yo represent pa ipa ki jan ki jong ilong kamtam ka India mo ka Eri Silk ba long world famous menta tinga promote ba ka jan ka Eri Silk ki ka ting ladang ye kran ye kan ka jing ro spa jong ka jala jing ha ka bade bat ka riam ka bet ka jong ni ken ti hadu ka nu tharai philala ko designer ko tan phila ye thoba phila yo la ban pin ina mi ki jai riam ki jong yu khasi ti hadu ka nu bade ki ni ki kani de kan yarap bade ban nang ken tio ya kan ka kam su kamtam hakini thain phi ikum ka Erisuk village Chapori Poi district kumi kini khnang ban I mean see mi kini kinong so jongi tek traditional weavers ki jongi ken hadu ka nu kala ban kinti po bangale cho den mo po ka Erisuk village ka ba long ka belong so interesting yang ka long bang pet ka long traditional te long na do ki kemi ki kai be ki khon generations after generations ki learn ka to ka trade and ka dang long be traditional weaving kaba ngimyo hey hapo megla tang hang tu hi bang i baki traditional weaving room long ka ki jan na do kumno baki say no nyang rendia ki say uksai long
and ke internet dia, and then dangalaya keren begitu Gabriel kilong willing ban adapt to new techniques, new designs. Dapat mentale kum ka sericulture le ka bon ke hire ke designers ru bakin try hand in hand bat kiru. So ngadan by way ar ki bangai try hand in hand ki be verse the ki kilong very adaptive ki kloy ban shimi ki techniques ki jongi ki bangi la learn mangi ki kloy ban learn ke ka process ru te ngatrai kan yarap bon ha an kumana kan ile shapo kat mandu bangi lan ngi riam ada ki jan rindia ngi pen I ka ba design di kong Elizabeth Marbanyang mama iru shi le hai ki ki review ting ngi ra ki jan the uni there's this famous photographer u kateng Jared na po Vietnam po bu yo I u shom kini ki jan fi ki long so royal na engan yo ban thiet then nga batay u te u sapet he went online he checked it wang nga pa ban wan shri jong fir ban wan pet kini ken kile kom no wang hardly bangin I ba kile kom ne and then nga batay ka process na ka weaving kumno ba ki iron ro umdei da ki chemicals ngila natural dyeing e long very interested in knowing so ki brio na shabat la kwa man taman tip ba ken kini ki research jong iro ti hapo gejala jong di pi don nem gejia trilang ba kanu ka kan hun ka kan hun jong ki designers or ka kan hun jong maybe a self help group by penyak da sarkari menef op here trilang ba ka tu kan ningat weavers are you associated with any government schemes or anything as such? No, I'm not. I prefer working either Marway Bank or Ladakidan Gibre Club and Panjing Arab and Club and Arab. Ngam kwa ban associated but no organization kwa independent. What's so unique about your designs? More than designing, I am more interested in styling. More how I pule designing. Tamba ka forte jong ade styling. Namo po bangala designing ru ngashim major styling and ngashim major ka history of costumes. Whenever I style somebody, I go back to the history. I go back with the present kani ko designing jongki. Kuman ha kani ba belong ka monolith. Ngia keren lang be designer Elizabeth Marbanyang. Ti kwa kan long vintage ibatay nga. Ti ka styling ka jong ha kaya in that way. How I ki jan sem rindia e be ile design e tang balong ka pair ka long ba hak in terms of ki blouse ki bi so e nga pen pair no nga batay ile vintage me yong kwa vintage kwa style ndai tinga pen le ha ta ko kam ke do ka makeup ka hair e baro ngi te ba ka than sti lamingi ka not is ka jongi ka long ki shi ong be long very stylish ki brio hang ni ki nang bha ban riam mo ti Hatu kani kapini is reflective of the fact that the youths have that potential to become like well-known designers and stylists. The thing is, baka social media mentamo, bro hangnya dan social media, ngi lang so active in social media, ngi follow ki trends, jong ki chatay lamingi. Dan ngi follow ngi follow nang namablay kaya hap kat kum riam jong ki kana am tak la nang last time de komen shwangi min shwadang rete dang bie dang ka priam na yang phong ba ju ong e ringa pe ki khlung man ta ru kim tre ban phong da ki ong kwa ko to kwa kom to long kila nang last start te ka styling ka jong ka long very fashionable yet very classy but kam ilong kin sha kin de ki riam ru ki ya hap ya kamet like the body structure fits ya ka yu kom riam jong ki Nadi kren halor kani ka kam designing and kam ka pinriam pinbed lani fi batay lani fi groom ki design ki models but pira ki designers hadu kanu pade ka long sustainable but kala ban ai jo pinbiang ka jakpo jong pite it depends on fi treshitam kunu ka kam hima fi treshitam te fila pen sustainable te nado arjar khat ar bang as dang ban trei ho choi ki tu nga trei shabar e mo nga try be ban sustainable de nga tho ka tamba na le we have to survive in this competitive world mo ki amboro khai ba long competitive lot man tai la bon ki designers ki ba mi re ki dan ki clients pat long plastic ye fi ki stick but ye fi long they hardly go ni shatai ken the ki try to there's no harm ngam just ngoi tamba long ki wan phai biam pat changa na ki song tho ka fits ka te ka you can sustain and that fi 3 shitam fi 3 minute le te kam ban sustain kala ha ti ka ka jing thmu le ni ka jing thrang ba ka jing angnot ka jong phi ka jing thrang ka jong ate ka long ba ngan promote ba ki khna la jong manga ki dai have so much of talents ka talent haki am ki long confident ki long bold ki kloy ndai ba pli ki myo ka jing rap ban chuang no mo ka government kam pala le ki
To be very honest, ti kajong ang mo jong akalong mga nyarap man push forward iki. Hado ba kilit international kilit eru. Tang bangin yung sponsorship ro kalang very difficult bangin yung naka government ne from ki representative ki jongi ki dan ni ki representative jongi ki ba on direct. Believe you can waste your time in this, concentrate on your studies. I mean, they don't understand but the hidden talent and the hidden opportunities. Kini kena pakai. Makidan lada kila la nang ni the doors are always open. Ki kinali chabar. Mo. It's funny namar ba when the representative la daki representative la ni economic part ki ongkom ta namar ba kat kum ke NEP they at least focus on your vocational I think they should understand, but then we don't blame them. Anyways, pidon kanu ka khubor ka bapikwa ban ai shaki nong pe ki jungi parlok ki jungi. Ka khubor kwa an ai ka long ba mihkhmat what you shep ting long confident be confident in yourself. The feeling confident na la de kanu ka kamba fikwa ban le na fikwa ban 3 shitam 3 minute fin sa yo hi so o ba hadin. Kublai shibun ba rabat ngi kid men but kid bok kid yang yapi ba kani ka kam go phi le ndai om tang bakan ai min sim khun sam la ge jangi henre ka ju ka poru kan kumong om ne gron ra ka nam ka bat ka purom mi namata ga jala ba ka ri hi jangi bro ka we but kid bok ri yapi ni ka jinglai ke jong pisha Philippines ma obnai September ba phila ban ha ka tuk ayu ma pin phila pin i sap ka pong om tang jong pi henry jong ki long ka riti restol pat ka tagariam ka bet ke jong yu khasiru ti parlok ngek pila yo e ki ki simbo jing prakhat be ki kintin ki bala grandi bara pahalor kumno bangin dan kam kum ki khun samla ngiran kam ban mi shakmat ban pen i ka sap ka phang jong ni om ban long ki ba shep tien henry ki ba shlur ki ba yang khala ka nong rem ti tat hadu ko we pat ka por ai kum re pi baro ngadi ban ti mauri na kam ta for friend media.